Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel daki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kipulit ka kokra jahar kila kemno yo briew ubla sya set patok halor ka jingkeno baudan kti ban le bi ijot ya kawai ka khna ka badang red karta badadin bula mi na patok ula pyniap ya kawai ka briew ka bakeno yo bau thumu le bi ijot ya kawai ka khna red kani ka jingja kala jia ka shnong batabari ka bahap apo ka runi kuta police station ha asam kokra jahar ha kamit sngi baar kumbah ka po prabaje ai kat kum kacing atho gi try snong lai atho bau new briew la tip kyrteng kum mukha basumatri lai posnem karta ula pyniap ya kawai ka kanthei ka chubila basumatri sa posnem karta kum shibenta kum ka khuput bapha ya u shapatok mukha basumatri ula syakem hakabai dei ber ka case number jong usnem ahra apulai hakaba ula persyang ban bat bor ya kawai ka khna badang red kiba ïing jong ka chubila basumatri kila ai case persya ya mukha mukha hadin baula yo jamin na patok ulawan bek ïing jong ka chubila basumatri berula pyniap dusmon iaka long kitrai shnong ulong ulok jong ka ni ka long kmi sim ladan ïing hakapor bakani kajia batru bau mukha basumatri ula shim kabu bat pyniap iaka ni ka long kmi kum ba kuput ba ka pha ya u shapatok nilaken no yu new briew ba pyniap iaka ni ka briew bat ka jing tokit ka jongi kadang ya chakmat bat yamenta ni patla banong than halor kani ka jingja namar ba ka jing tokit kadang ya long way pulit officer shu long ya kani ngala deb ban pha le ya ka postmortem ban ngila sedang ya ka jing tokit ka jongi